Ngi don sa ta ka Jingieit Bynriew la ngi kwa biang ra ta ka nam cha ka Bynriew jungi. Bangi ri ta ki Bynriew ki pasensyar, ngi ri ta ki Bynriew ki ba belong klawaj. Ki ban trestom. Ki ban trestom ra biang ta ka nam brom cha ka Bynriew ka si jungi. La ba pas ya kan exam. Ni tres ni ngi tres tai. Ngi ban trestom ba kana si jungi ban pas ki sama fer kanu kan stonat ba sebelum ta phim ta wan sini filap yang bang don hang ni. Sebelum tang ilaj kui cakang ilap sui khasi bron stu ilap sui kiwi khasi sebelum tang ilap ki doktor mta haboro ani ki hospital ki boni khasi ilaj sini stai ki engineer top engineer di khasi ilaj pone caka ki top scientist di khasi kanong in so sarong gojek Bynriew parlada ki kini ki khna chungi ki pulia pha ki post ki post behe lada kadai ka post doctor na post engineer na kanong ka post ru ha ta por ngin sala biang ken ban ong bangi khasi Kemalang khasi ni siya pasensyar, ilaban ang biya mangi khasi ni sensyar.